Don Shibun ki jaka hakan di kepertai ki ba itanat bat ki ba paunam bat don ru ki jaka ki ba itanat hindrai ki klem paunam bat mentagas ngingin ya pe ya kan ka jaka ka ba paunam nado ki por menchwa long shwa ka Great Wall of China ka dai ka wei na ki kenro ki ba paunam tam ha ka pertai kani ka kenro ka don ya ka jingjrong kumba ar po wei hazar chispa kandai pun riu kilometer ya kani ka kenro la shna ha ki por new spa BC kata kumba ar hazar lai spa snem ka jingjrong jong kani ka kenro na jrong shapo kalong ar po hodo ar lai fit ya kani ka kenro la shna kerpang na ka benta ki shipai kanang bakin suk ban yada ya kari China na ki brio ki baman ki bakwa ban rung shapo bat ya kani ka kenro ro la shna da ki em ki ba pher kanang ba ki kan la ban yada ya ka teri jongki lani ya ki jaka ka jongki ya kani ka kenro la shimpor ban shna kumba ar hazar snem bat kani ka kenro ka sedang na Jiaguan Pass ha ka west bat ka kut ha Shanghai Pass ha ka east kumba ar busan ki mau na kani ka kenro ki la jano don ki bru ki bashim ya kini ki mau bandi bat don ru ki bru ki bashim ya kini ki mau bakin chna ya ki yeng ka jongki ka ba khampala ka long ba ha ki tu ki por ki klempenon kam ya ki simen lani ya ki siap hendrai ki penon kam pat dau khau ubala da bandung banbo ya ki mau uwe hadin uwe bat ki pendon kam bat ko khnang ba kini ki mau kin skem ba kumba shikror tam ki bru ki ba wan peka ya kani ka kenro man laus nam ba long chu chu ba ki pendon kam kumba laispa prapo new kuror laipeu lak tali ki mau ki ba kham he ha ka por ba kishna ya kani ka kenro kumba shipeu langut ki nong trei ki ba trei ya kani ka kenro bat ka ba jrong tam ka benta jong kani ka kenro ka dei sabun riu fit na jrong shapo